kadak jomrat klau. Don kibaong kadak jomrat klau. Uday u barcode, u adhar, ki vaksin, uday u microchip, lene kadak jomrat klau kadai ka jingthok tatu, henru spa henru hasilang mat, nah keti kamon bat keti kadiang. Hato kita kidai shisha na em. Ka Bible ka ong. Kamit ka benengkong ngiyok snyo kubor sepang gejing bisar. Kamit ka baar ni kesngi baar ngiyok snyo sepang gejing rongno ka jarjar. Hakan ni kesngi ka balai jong kan ni gejing seng yelap ke jongi. Jong newsnem arajar arpsan ke keren sepang kedak jong merat klau. Kani de ka way ni ka topik. Kabat nakitin penar patnem ba. Ndai bona pedang jong inga kat mau tu podang wan adar hadu mentaru. Dan ki ong bau adhar uday umarat klau. But gani la dan pedang jong pi gani de ko way na ngatiba ka sermon ka ba pi pin sngap ba. Gadak lechpang umarat klau. La dan pedang jong pi ba sngap ini kubor hakanu kenu kenta. Hakanu kenu kopor haki yeng kisem jong pi ngap diang siu bhai pi baro. Hak kerteng jong Jesus Christ balong nong penimbat nong siu spa jongi u Jesus Christ. Dua hak men sim jong pi ong atrai hakani ka por banga skap ini kubor ai ba kejing snyo jonga ngamde pen scam na kata Henry Kreninga lengba kani ka kubor inong kren jongi hakani ka sngi ka balai jongi jingi seng yelap jongi de pastor ne church pastor ditang kisnong try jongi de na motor sia la pen baptis i hakabalang mo kayaw bad hagaden kata ila led ban pule ya ka Bachelor of Theology Flays Adventist College Andhra Pradesh hadin kata i pendep i kejing pulih chung i Spicer Adventist University kabadan Maharashtra bad hadin kata ila tray kumu church pastor kibabon gijeka ila julong teng pastor Sutanga hadin kita umbulong bad hadin kita kedok kuli bad menta pad ilong kum pastor jong kabalang juai bad hagani kapor syua bangin IT kapor ba ini samingin kubor na kitin ke jong blay nga kerpat ya itemen besan SU penyo ban ai ngi jing pulis dang bat ye kejing duais dang bad hadin kani kumbajule ngin ai be kapor syai nong kren to kublai phi baro ha kana kapor kejing pulis dang jongi kadai na ka kitab jing panpau kalanong ka bakhat lai kadakot ka bakhat reu bat khat nyau kiktin ke baong kumne bat upenlong ya kibaro ya kibarit barain ro bat kibakrau batri ya ki baruspa ro bat kibaduk ya kibalait loit ro bat kibakrau ba onbu haki ya kadak halor kakti kamon jongki lane halor kisyalang mat jongki bat ba uno ru un omla banthet lane bandi hanre tang uta ubadon kata kadak kata kekerteng hi uta umrat klau keny lane kata kejingkeny kekerteng jong u tengila pulai kini kentin jong blai tong ni pendam ni kli ha ka jing duai tong in duai kok pa jung i bah benang ublai badap ya ka benang sejrong bat khendau sepo nyai ngu ya me namar ki jing kerkhu ki jong me ha ka jing im jong i ka baman la ka singi bat ha kana ka por Sengau don kam yang mensim bakhu jong me bon pendap hapdeng jong i wei pi wei ha kana ka por bat kana ka khlip mat kat bang ia pelut por ha ka ban sngap bat sia skor ya ka tin ka ba im ka jong me kat wai ha kana ka por bat kana ka khlip mat ka ba menta na ka banta kejing pendap kejong mensim jong me hawai pa wain nangi bat kumju hai wai pi wai
ki paralok ki parajor ki basngap bat ki basya skor ya kaktin ke jong me langba ke jing yalap ke jong I pastor ditang hakane ka klip mat ke bamenta to ai ba ki ai baro ke banginyo singeu langba kane ka kubor ke ba I pastor in ai hapdeng jong ngabat hapdeng jong pi I wei kan long ka kubor ke bala wan bet na ka khet ke jing isnei ke jong me tu pli ki do nut jong ki nong sngap ki ba sya skor ya ka tin ke jong me ngat wai ka ne ka por na ka benta baro ki paralok ki parabangai ki ba sngap na la ki jong ki yeng ki sem ki jong ki to sngau bha ban pelut ya ka por khandiat ban sngap ya ka khubor na ka tin ka balawan langba usyakri jong me khnang ba ka ka ba I ikren kan long sisa ka ban ai ka jing mentoy na ka banta ka jing im Kristan ka jong I wei pi wei tribe age bat bi snei hakana ka por sa si sinpat adwai baman penkup bor mame da umen sim ba khu jong me ya I pastor kat ba I asam ya kana ka khubor khnang ba ka ka ba in kren hakana ka por bat kana ka khlip mat ka bamta kan yo jaka hakido not jong kinong sngap bat kinong sya skor ka tin ka jong me sngau bat sngap ki ka jing duwai bat ma pi ki pop kilat ki laj baro na ba kerteng jong me jisu ngaduwai amen Ningkong ngakwa ban pen pau ya kejing ngau kejong ayo ublei. O budget yang kena gapor ban keren. Ban yasam hapadeng jong pi ya ke kubon naga ketian jong u. Ban ngakot ngau bhai pi barok ki perlok ki bayas ngap. Ngakot ngau bhai ya pi ba pen perlat ya gapor ba koridor jong pi. Ban ngap ban pej ya kena ke video. Namaru ublei udon ga kubor ka ba kerpang na ka benta jong pi. Ka subjek ka ba ngadon ban keren ha kena gapor. Kalong ka jing maham ka ba khaddo. Bat ka dak jong brat klau. Ya kena ga kubor. Nga pen syong nong rim na ka kitab jeng pen pau. Kalanong ka ba khat sao. Kerkhot ka ba kendai. Hadu ka ba khatwe. Ka Bible ka ong. Badu angel ubalai ulabot yaki. Uda ong dagak tien bajam. Lada uno ru umane dem ya uta umrat klau. Bad yaka dor jong u. Bad updiang ya kata kadak halor ka silang mat jong u. Lane halor ka kti jong u. Utaru undi naka wain ka jing bitar lep ublay. Ya kabala kre klem dapen kle. Ha kata ka khuri ka jing at shla jong u. Bad an pen kordit ya u. Daka ding. Bad da ukendok hakmat kita ki angel bakhoi. Bat hakmat uta ukon langbrot. Tega tedem kata kejing kordit. Yaki kakiu no syaki bom jukut ki bom jukut. Bat kim yo ya kaba syong thaj mensngi bat menmit. Ki baya manedem ya uta umrat klau. Bat ya kador jong u. Bat jar ubah pediang ya kata kadak akerteng jong u. Kani kalong kejing maham kabas ngau ping haduk kata-kata. Naka benta kito kibadon ya kador jong merat klau. Bad ya kadak jong. Paralok ngiem ha kepertei. Kebadap da kijing kulmar, kijing yale, kitma, kiklam, kijing yap, kijing kerdu, kijing penjot ya kamariang, bad kijing penjot jong kamariang. Kijing kiba kibreu ki kendu man lakasngi. Kajing herdor jong kajing long ka akor. Kijing syukor kiba harukom. Kiba wan man lakasngi. Ha kajing im jongi. Kine barok kiatho. Baka bakut kalajan. Bat kajing wan kajong Jisu Kris. Kala hajan Henry. Hashwa bo Jisuan wan. Ka Bible kiatho yangi. Bakin sawan kijing tenju kiba meding. Bat kiba syurkai hadu kata-kata. Bat kawai na kita kijing tenju kaba meding
kalong syapang ka jing mane blay bat syapang ka jing kongu bon ba ki ngej bakadak jong rat khlau kadai ka kam politik ne kadak jong rat khlau kidai ki tiar teknologi hanrei kam dei kom ta ho oi rat khlau ula ban pendon kam ya ka kam politik ne ya ki tiar teknologi bat pendep ya ka jing thmu jong u hanrei kadak jong rat khlau kadai ka rukom mane blay ha kisngi ki bakado yano ngi dei ban mane ya unong thau ne ya ki jing thau ya ki hukum jong nong in sumar ya ki hukum ubreu ne ya ki hukum ublay ha kana gapor tongin ya ple ya laki donot kat bangi pule ya ka ktien jong ublay kat bangi pule ya kana ga subject kalong ka subject ka badon kam bat ka subject ka babon ki kristan ki sngoto bakla ka subject syapang ka dak jong umrat khlau bat syapang ka jing maham ka bakado ka jong ublay ya uben riu baro jong ka pertai haswa bengin ya syakman dongin duai ban pan ya ka bor bagi sngoto kamba bat kamshai ya kana ka subject na utrai nong thao jong i dongin duai ko khpa jong i bahabning ngiwan na khmat jong metrai da ka jing sngongu ka bakrao biyo kom kana kalat ban pule ya ka ktin ka jong me try nga yang hang ne thuli ngam don ka jing start ka jing champang kum ta try nga dwai ba man pendon kam ya nga hikai ya kinos ngap bat kinong pet ya kana ka video baro ai bo man sem jong men kren an pasiao ba ya ka ktin jong me an kren shai klem kono ka jing ka try kan rat ya rap ba kana ka por kan long ka por ka jing kerku na ka benta ka buram jong Kris kene ngadwai pat ngakerpan ha keteng Jisu unong pen em jongi amen jeng pen pau khat lai lenong ker khot ka ban ning kong bat ka baar bat ngana yo i ya rat khlau ba ukiu no na ka duriau o badon henyau ki kli bat shipau ki reng bat halor kita ki reng jong u shipau ki pan sngian bat halor kita ki kli jong u ka kerteng ka jengkran ben blay bat uta rat khlau ya ubangayo i ula shrim ya ulabasa bat ki kedat jong u kum ki kedat ngem bat ka shentor jong u kum ka shentor sing te uta uyak jakor ula IT hu ya ka bor jong u bat ya ka khet jong u bat ya ka bor sin shar bakrau ha ka kitab Daniel bat jing pen pau kimrat khlau ki thau bat ki yang pli ya ki hima sima bat ya ka bor sin shar khadar lane ya ka bangi khot ka religious political power Daniel kalenong ka bahinyo ker khot ka bakhanyo ko ong kine kimrat ki ba thau ya kimrat khlau ki ba he ki ba southly ki long ki south im ki ban mi no na ka khandeu jeng pen pau khat lai lenong ker khot ka ban ning kong ka ba ar ki ya thu ba usoitan u yak jakor ula ai ya ka bor sen shar ha une rat khlau u balong u agent jong u par sen shar ya ka perthai ban syukor ya ki breu ban yale persya ya ublay ban pen kraw yala de ban ya ki hukum jong u kham halor ban ya ublay ban ya ki hukum jong ublay leng ba ki arta badom lane ki dark ages rat khlau usyukor ya ki babon da ka ba ule belay yala de ula syong ha ka jaka jong ublay bat ula shim ya ka jaka jong ublay na ka jeng im jong ki breu u shim no ya ka kten ublay na ki breu yo bakin pule bat bakin tip ya ka jeng shisha namar ba kwa ba ka jeng shisha kan pen pau pen rengkeu ya ka jeng syukor jong o pen kela ya shibon ki rukom maneblay o walam ya ki jeng hikai niam ke bakla da ka ba penrong ya ki jeng hikai niam na ki wepat ki niam ki bathala o penrong ya ki syapo jong ka balang ka jong oblay une rat khlau o walam ya ki jeng le niam bakla hapo jong ka temple ka jong oblay ola penrong ya ki blay thau ba bon jai
hapo jong ka balang Kristan. Ula temu ban pen kela ya ki hukum ki jong ublei. Ula pen kela ya kas ngi syang thait bat kas ngi mane blei. Ban mane ya ublei na kas ngi sabaton sya kas ngi neng kong jong ka tayo. U kas ngi ba khoit ba kentang jong ublei. La pen kela sya kas ngi ba la pen kentang da ubreu. Si bon ba ki Kristan ki ong. Ba u Jesu olawan ban pendu ya ki hukum. Bat ban penken ria ya kas ngi syang thait bat mane blei na kas ngi sabaton sya kas ngi nengkong jong katayo. Henry ka Bible ka ong em. O Jesu shem lawan ban penkela ya kas ngi mane blei shem lawan ban pendam ya ki hukum. Henry ka Bible ka ong da komwei. Daniel ka lanong ka bah nyau ka khot ka ba athusan. Bat don kren ki kten ki ba persya ya ba kli tam e. Bat don pendu ya ki rukhoj jong ubah kli tam e. Badon temu ban penkela. Ya ki por bad ya ki hukum. Bad on ai ya ki. Haka kti jong u hadu ka por. Bad ki por. Bad ki siteng por. U Jesu msyem la penkela. Henry u day umrat klau keny ubah penkela. U Jesu ong. Wat mut bangalawan ya ka ban pendam no ya ki hukum. Lane ki no ya tu lepa. Ngam shimlawan ya kaban pendam no Henry ya kaban penskem. Matius kelenong kebasan kat khot kebahinyau. Kajing pen kela ya ki hukum jong ublei. Kadai ka wei na ki kam persya blei. Kiba umrat klau ulale. Henry kiba bon ki rungai Kristan. Kim yo ibat kim tip ya kata. Ki ai nam penban sya u Jesu. Ya ka kaba usoitan. Ya ka kaba umrat klau ulale. Kane kalong kajing kren ben ya umen sem bakoy. Ladang ikeno ya ublei na kabenta ka ba siem lale. Bat ladangi ai nam syawe ya ka ba ublei ulale. Kalong kajing kren ben ya umen sem bakoy. U Jesu ang lada pikren ben ya ukpa. Lada pikren ben ya ukon. Andang la ban map. Hanre lada pikren ben ya umen sem bakoy. Kanom don jing map. Hagan gapor. Ngam kwa ban kren syapang umrat klau. Hanre nga kwa ban kren syapang kadak jong u. Ngangej papilatip ue une umrat klau. Bad ue uta ubadon ya unemba Henry spa Henry. Hanre lada pimtip. Bad pikwa ban tip kambenya kontak yangi. Bengin ya tu syai ya pi klem deburi. Ka kadak jong umrat klau. Don kiba ong. Kadak jong umrat klau, udai u barcode, u adhar, ki vaksin, udai u microchip, lene kadak jong umrat klau, kadai ka jing tho tatu, Henry spa Henry hasilang mat, neha kti ka mon bat kti ka diang. Hato kita ki dei shisha na em. Ka Bible ka ong em, ka Bible ki atu, pa kadak jong umrat klau, kadai ka rukom maneblei. Yanongin mane, bat yanongin burom siem. Ya kau hukum jong ngin sumar, bat ya kijing hikai jong no ngin bun. Kijing hikai jong ka Bible, ne kijing hikai pateng la pateng jong ubreu. Kijing hikai pateng la pateng jong ka balang, ne kijing hikai kibala persantment frame ki jong ublei lengba ka ketien jong o. Bangin tip kam syai ka kadak jong umrat klau. Ngide ban ya pule shwa syapang kadak jong ublei. Hato ublei udon na em kadak. Kajubab kalong hoy. Ublei udon la kadak. Bat ya kadak jong u la syem ha ki hukum jong u. Kamtam ha ka hukum ka basaw jong jipe hukum. Ya kine pila ban syem na ka kitab Exodus kelenang ka ba arpo kadkhat ka ba pra hadu ka ba khatwe. Ha ka ka hukum ni syem ya kadak lana ya ka seal ka jong ublei. Kendiat syapang ka kisil. Ha kisil jong ka no ka office. Don lightly kita ki elemen ki ba don kamba. Don ke kerteng jong officer ubabat ya ka to ka office. Don ru ke kerteng jong ka office trekam. Bat ka don kata ka territory lana ka area ha ka ba uta u officer u in charge. Kumtaru
ha ka hukum ka basaw ki don lut kine ki e baro kin mau ya kasngi sabaton ka Bible ko ban rakhe khoj ya ka na ba ha ki Henry sngi utrai ka kerteng jong uta ubabat ya ka office udai utrai ulat hau une utrai ulong unong thau kata ka dei ka kam ka jong ya ka beneng bat ka khendeu ka teritori jong ya ka duriau bat ya baro ki badon haki ula syong sngiru ha ka ka sngi ka bahnyo namar kata utrai ula kerku ya ka sngi sabaton bat ula pen kentang khoj ya ka dak ka jong ublei ka long ka sabaton keng yang kena pila ban syam na ka kitabu Ezekiel kelenang ka ba arpo kedekhat ke bakhat ar bat ke ba arpo ka Bible ka ong nalor kata ngala ai ru haki ya ki sabaton jonga ya ka ban long ka dak jonga bat ki bakin yo tip ba manga utrai uba pen kentang ya ki kedekhat ke ba arpo bato sumar khoj ya ki sabaton jonga bakin long ka dak hapdeng jonga bat pi ba pin yo tip bangalong utrai ublei jong pi shu ha ka kitab Exodus kelenang ka balai phuwei kat khot ka bakhat lai shisha pin rakhe ya ki sabaton jonga na baka long ka dak hapdeng jonga bat pi ha ki pateng la pateng ben reu pi baro ya ka ban yo tip ba long manga utrai uba pen kentang ya pi kadak jong ublei ka theo ya ka jing kongu ya ublei nong thau bat unong suspa kadak jong umrat khlau ka theo ya ka jing kongu ya ubreu bat ya ka jing hikai pateng jongu kumta kadak jong umrat khlau ka long persya ya kadak jong ublei lada kadak ka jong ublei ka dei ka wei na kisngi jong ka tayo ka sabaton kadak jong rat klaru kadai ka wei nakisngi jong katayau kabala pen kentang da ubreu kasngi sande lane kasngi ningkong jong katayau jeng pen pau henyo ar bat lai kat kon to wat pen sniu ya ka khendeu lemne ya ka duriau lemne ya ki ding habandangi la yo shon ya ki shakri ublei jongi halor ki shalang mat jongki ublei ukhang ya ki angel jong u bakin nam penjot ya ka khendeu namar udon ki brew ki ba on sashon sharp da ka dak jong u ba on nam penjot ya ki komba ublei ushan sharp ya ki kon Israel hakari Egypt da ka snam jong kon langbrot kumta kila light naka klam jong ka jingyap kumta ru ublei unshan sharp ya ki brew jong u ha ki sngi ba khadu ba on yo pen ito yaki kum ki brew ya ki balapen em hang no on shan sharp ya ka dak ke jong ublei but hang no on shan sharp ya ka dak jong rat khlau ya ka dak ublei on shan sharp ha shilang mat jing pen pau hinyo lai ka ba theo ya ka jinget ka bas khem da kabas ngau thu om da ka jing pen bor nama rapo jong ka shilang mat don ka jabing bada ka jabing bada ka jingmut jong khat jongi ngi rai langin kongu ne em ya ublei ya kadak umrat khlau on shan cham ha shilang mat lane hakakti jing pen pau khat lai khat hen riu ka ba theo ya ka jinget da kabas ngau thu bada ka ba pen bor bat ki ba pediang ya ka dak jong umrat khlau ki pediang namar ka jingkwa buram bat ka jingkwa ban imsuk imsain ha kana ka berthei ban light na ki jing sha pen si tombe na ka benta ka jengei da ka ba pen ya dei bat ka mon jong ki breu ban le ya ki hukum jong breu wat la da ki hab ban ringkang ya ki hukum bat ya ka mon jong ublei shibon ba ki ong Kamper la dangi mane blei hakano kono kasngiru tang ba mane yo blei kalabiang ka jingkeli kalong
Mentala da u doktor upai nong pang tang hakas ngi Monday. Hanre piwan hakas ngi Tuesday. Penlan ban ni kendo yu. Wat lada piwan haka jo ka klinik ka ba udon hakas ngi Monday. Ka jubab ka long Ka jengko ngu ka long ka ba kamkor. Ban ya ka jeng nya jong pi. Jeng pen pau kat sao lo nong. Kat khot ka ba khanda shi pheo. Lada uno ru uba mane ya uta umrat klau bad ya ka dor jong bad updiang ya kata kadak halor ka silang mat jong lane halor ka kti jong utaru undi nakawan ka jing bitar lep jong ya ka bala kre klam da pen khi ha kata ka khuri ka jing ot shla jong bad on pen kordit ya da ka ding bad da ukendong hakmat kita ki angel bakhoy bad hakmat uta kun langberat. Uno ubat dem. Mane ya uta umrat klau. Ublay onte ya ka jing bitar shla jong halor jong uta ubreu. Kane kalong ka jing maham ka bas ngau shirk hei Ya ka bala tho ha ka jing tho bakoy. Bad ha ka ju ka por ka long ru ka jing maham jong ka jing isan Ublay umaham yangi. Namar ba yangi. Ulapan ilpa yangi nya ke jing ma kenang bangin yo light na kata ke jing bitar ke jong haswa ba por kandiar ke jing bitar shla jong ublay kalong ke jing bishar hok ke jong ublay haswa bon te ye ke jing bitar shla jong ka partai baro ka we kan jit la kan kongu ya ublay ne ya ubreu Jeng pen pau ko nong ka bakhat sao ka khat ka bakhat ar. Hang ne ka don ka jing yai sha. Jong kita ki ru khoi. Kita ki bas sumar ki hukum oblay. Bat ya ka jinget u Jisu. Kat ba shibon ba ki breu jong ka perthai. Ki pdiang ya ka dak jong umrat klau. Kendiat kendon kita ki basa. Ki ba yai ne ha ka jinget khoi. Ka bom shem lap pdiang. Ya kadak jong umrat klau. Kine kibasa kilong kirunget. Ka Bible ka ong kibas sumar ki hukum. Kentup ya ka sabaton. Kine kirunget kibasa kidon ka jenget ukris. Kibasyanya tang haka hok jong Banyo ya ka jeng penim. Kirunget kibasa ki yasha lengba ke jeng sya pen sitom ben bat ke jeng tenju na ka benta ka jeng jong kiru khoi ki kentaj bandi tador ya ka jeng shisha ban yo shong song bat ban yo shong sign ha kana ka perthi ka ba boman ki sngau thu bada ka ba bod ya ki hukum ki jong oblay da ka ba don ya ka jeng ju kris ken hab yai lengba ke jeng sya pen sitom ben ki ba bon ki ba kraw ki ba meding Hanre ki jit wat la kataru ban syakri yu ublay ban sumar ki hukum jongo bakin don ka jengai ke bas kem ha ukris bat kin don ka jengai sya ladawan ke jipersi tombeng ke bakrau kat no ru ki yang scam da ka jengai ki yang scam da ka jengai klem ke jeng siap ting wat la ka perthai baro ka yang persya yaki Hakapor jong Daniel haba usim uhukum ya baro bandem hakmat jong kableik siar kaba ulatau ki langut ki samla Hebrew u Shadrach u Meshach bat u Abednego kila kentaj ya kata ke hukum ki ong ublay jongi ya ubangi syakri ula ban pelaj yangi hanrei lada om kumta to tip kos banginam syakri ya ki blay jong me lemne mane ya kata kador belai ya kabamela penyeng ki langut ki samla Hebrew ki ong ngenam syakri ublay on pelat yangi balada ublay pelat yangi ru to tip banginam syakri lada ublay usya yangi bengen yap hapo jong kane ka lawading ublay jongi udon ka jaka ka kerpang ha ka hima jong ki beneng Ublay onom yangi. Kum kita kinyod ya kibala syatang. Handre watla dangi yap menta ngin yo shijunam
ringkat bat ublay. Kane kalong ka jubab jong ki basa ki jong ki rukho ublay. Kane kalong ka jubab jong ki basa jong ki rukho ublay. Ya kata ka jing dawa jong merat klau ban pediang ya kadak jong o. Paralok ublay udon laki breu habaro ki niam bat habaro ki balang. Udon laki breu habaro ki ri bat ki kenjaben reu. Ukhot ya ki baro ban ya mi na kejing mane blay bathala ba syukur sya kejing mane blay ba shisha sya kejing sumar ya ki hukum jong u baro kentup ya kasabatan cibon ba ki Kristan ki kam bagi sumar ya ki sipe hukum handrai kejing shisha kalong bagi sumar tang ya kentai teliki hukum kadba ya kasabaton ki kentai ban sumar u Jacob uong ladang ijen tot ha iwei na ki hukum ngila jen tot ha baro shipeu teliki hukum kumta ka jingkhot ka long ban sumar ya ki hukum yones khatsan ka ong u jisu ang lada pi i janga sumar ya ki hukum janga sumar lut ya baro kentop ya ki shipeu teliki hukum ladangi kentaj ban sumar ngi ka kata ka pen i bangim da i chisha ya ujisu ngim da pediang chisha kum unong pen im bat unong suspa jangi kane ka khubor kam de ban pen shepteng ya no ro hanre kane ka khubor kalong ban pen im ya ki men sim ki basha set along hapo ki niam ki rukom hapo ki balang bat hapo ki jengai ki bahikai bakla syapang ublay bat syapang kakten jongo ublay ukhot iki beruban mino na ki jengai matla ki bapen kraw yak jeng hikai pateng la pateng joki kpa temen joki ki bashim khandiat na ki jeng tho bakhoi bat khandiat na ki jeng hikai jong breu ki babu yak jeng hikai balang kham halor yak kakten ka jong ublay ka bible ublay utrang babaro ki bruken tip bat ngel tho ya ka jeng jong o bat ya jeng shisha baro haswa bakan kutno kalat jong ka jeng isnai kadak jong rat klau kolong ka jeng sumar ya ka sngi jong ubreu ha ka jaka jong ka sngi ka jong ublay ka jeng sumar ya ki an breu bat kentaj ya ki hukum ublay ki bayad persya ya ki hukum jong ublay bat ya ki jeng hikai sngur jong ka ktien jong o ki don kadur bat kadak jong rat klau ha ki selang mat bat ha ki kti jong ki baro ki men sim ken haban rai ha ka wei ka sngi lakin bot yo kris bat sumar ya ki shipa hukum ne ban bot yo marat klau bat sumar ya ki hukum jong u ki hukum bat ki ain balang ba per kajing sumar ya ki hukum ublay kami naka donut ka bas ngungu ya kajing panim jong ukris om naka benta bon panim yangi handray namar bay yangi la panim lada lakha asien yangi ngin sumar ya ki hukum jong ublay ka bible ka ong teng ye pandam no ya ki hukum da ka ne ka jengej om kumta handray shisha ngin pen scam ya ki hukum ka shiti upol shikinong rom kala nang ka balai ka khot ka balai phoi upol uong namar balapen im yangi da ka jengej bat ka jengej kamlong ka license yangi ban ringkang ya ki hukum jong oblay handray namar bapen im yangi da ka jengai jong kris ka de ka kamram jongi bat ki de ki so ki ba pau shabar ka jing sumar hukum ka de ka so ka ba pau shabar bayangi la panim yangi la kapat shen kin sami ki ain bat ki hukum ki ba per ki ban tenjo ya ka jenge jong pi handray lada pi don ka dak jong ublay pim don kaman shepting ublay unyada ya pi hadu ka bakut to jet pi ha ka ka sngi u Joshua wang yano penshakri ya ublay unong tao unong penlong ne pensyakri ya ujung tao jong ublay pensumar ya ki hukum jong no ya ki hukum jong ublay
ne ki hukum jong breu jong rat khlau han rei manga bat ka yeng jonga shu Joshua ong ngin shakri utrai para lok to ai ba kata kan long karai ke jong pi ba ma pi bat ka yeng jong pi pen shakri utrai bat pen rakhe khoj ya ki hukum baro kum ka dak ka ba pau shabar ba phila pediang ba phila yo pediang ya ka jing pan em jong Jesus Christ para lok ka jeng jiet ka long ka jong pi pen jeng na em na ka benta ka jing shisha ka khtian oblei chi bon ba ki sha penyap leng ba jong ki arta ba dom ki sha penyap namar ba ki tengkai ka jing hikai khoj jong ka khtian jong oblei Cibon ba kita ki reformer ki nong pentemai niam kisha penyap kisha lebeng nakadaw baki sumar ya ktien ke jong oblei baki bon ya ki jeng hikai jong ga ktien jong oblei ma phi pat hatodang don na em ki ban pensitam ya phi lada phi sumar ya ktien jong oblei kapor kan sapoi prolog ba ki basumari ka ktien ke jong oblei ken sha pen shitom kum ha ki por jang ka arta dom prolog pen sumar na em ya ki hukum jong oblei bat pen bat na em ya ka jing ngai jisu pen shakri na em ya oblei nong thau bat nong penem da ka ba ken tai ban bod ya ki jing hikai ba bakla bala hikai pateng happy lagi ne ki jing hikai ki wan na ki kme ki kpa na ki kpa temen ki jong pi lagi ne ki jing hikai ki wan na ka balang ka ba pidon ya ka na ka balang ha ka bala pen he pen san ya pi pikloin em ban kan tan ki jing hikai ki ba bakla ha ka ba khaddo e ka rai kan long ka jong pi la pen shakri ne em yo blei unong thao jong pi la pen sumar ne em ya ki hukum ki jong o but lada ka jing trang jong pe ka long ba pen shakri ya ublei but ban suma de ki hukum jong o phila ban ong phila ban duai try shon shap yang ha ka jing shisha da men sim jong ya rap yang ban yeng na ka benta jong ya rap bangan suma de ki hukum jong ya rap bangan yai ne hak jing shisha jong hadu ka bakot bat hashwa bangan pengkot no ngakwa ban ong sachi sian pat ka rai ka long ka jong pi la pen pediang na em ya ka dak ka jong oblei ka balong ka jing mane khoj ya oblei unong thao unong penlong bat unong suspa da ka bayat ha ka lenti ha da ka basumar biang ya ki hukum jong ne pen pediang ya ka dak jong rat klau ka dak jong rat klau ka jing sumar ka jing mane ya oblei kat kum ka jing hikai jong breu ki ba oblei ong em ka jing shon ya ka jing pediang ya ka dak jong rat klau ka long ka jing ong ka jongi em ya ki hukum ka jong oblei bat hooj ya ka jing hikai pateng jong breu ka ba pi perkhat ya ka nang ko bor do duai bo ublen pen i pi ya ka jing shisha baro namar ka ktien jong ko ong ka jing shisha kan pen like em ublen gar ko pi na ka benta ka borom jong amen tengin ni duai ko pa jong i ba habneng iwan nak mat jong metrai sa chisin ta ka men sim ka bas ngam namar ka ktien jong me ka kran shai bah ka ba khaddo ken don ar ken hun ki breu ya ki ba on chan chap la ka jing chan chap ka wan na umen sim ne ka wan na umrat khlap kin try kan rat ya rap yang i bengin ai ti met bat men sim ban chan chap yang i da umen sim jong me bengin yeng scam ha ka jing jong i bengin sumar atwai ya ka jinget ke jong Jesus Christ bengin sumar ke hukum
wat la nangi hapan nya len ba jik sitom ki ba krau ki bangen ya kendo na ka benta ka kerteng ke jong Jisu sngau ya jing duai jonga ha kerteng Jisu ba duai amen.